Na ka liang ka All Meghalaya Dance Association, na ka liang jong ngi kum ka association ngi kitbok kitwiang na bynta i Ïamon Lang Kharjana, namar ba ngi la ïohi ïa ka sap ka phong jong i ba i don mo. Ïa ka sap ka talent ka jong i. Ba ngi ju ïohi ruh i ba i ju la shim bynta ruh kine ki competition national level mo. Ha ki snem ba la dep ruh ngi ïohi la ju shim bynta rang bad Steve. Te hynrei ngi ïohi ba i dei i khynnah i samla i ba trei shitom bad ba trei minot bad mynta ngi ïohi ba la poi ha kane ka level pat jong kane ka Indian hip hop, jong ka hip hop India. Te kitbok kitwiang na bynta jong i Ïamon ba in wanrah ïa ka thong ka jingjop, khamtam ïa ka burom ïa ka jylla, kumjuh ruh ïa ki jaitbynriew Khasi jong ngi ba phi la lah ban represent ïa ka national level lyngba lyngba napoh ka state Meghalaya jong ngi hi.